U Dr. Ricky A.J. Syngkon, MP jong ka Shillong, uba la ju long teng ruh u nonghikai jong ka North Eastern Hill University, u la ong ba na ka liang jong u kum u MP u la dep ban ai da ka jingthoh sha ka tnat pule puthi jong ka sorkar pdeng ha kaba ïadei bad ki jingeh bad ki jingjia hapoh NEHU. Bad ha kajuh ka por u la ong ruh ba kino kino ki jingïakhih hapoh NEHU ki dei hi na ka bynta ban pynbha ïa kane ka skul bah kaba don ha nongbah Shillong na ka bynta ka bha ka miat jong ki samla pule bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingbhalang jong baroh. Ïa kane u la kren ha kaba kren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang pynkup burom ba la pynlong da ka Seng Samla Wahingdoh lane kata ka Educational Award ba la pynlong da ka Seng Samla. Ïa katu ka shithi sa peit hangtu. Kaei kaba don ha shithi ka. Nga don ban ong tang kane kawei. Nga sngewkhia kum uwei na ki nonghikai uba don hapoh university ki por kiba la leit. Nga kum u tau shakri ruh jong paidbah, kaei kaba nga leh ka long, nga dang shu na Delhi mynnin. Te nga la ai ka shithi sha u Dharmendra Pradhan uba long Minister of Education. Te mynnin te dei ba nga la hap ban wan noh shane. Te mynne nga dang phah ïa ka shithi sha u namar u ruh um don shane, don ka jingïalap election. Te kumta na ka liang ka jong nga, nga thoh ïa ka shithi bad nga la ai sha u Dharmendra Pradhan. Hato ka jingdemand ka jong phi ka dei ban dawa hiar sha ki ïa u VC? Ngan sa share ïa katu ka shithi sa peit hangtu. Kaei kaba don ha katu ka shithi ka. Mo. To kum uwei u nonghikai ngi i ba phi ai ne em ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih jong kine ki samla namar phi dei uwei u nonghikai. Ngi i ba kiwei kiwei nonghikai ki ai ka jingkyrshan ha kaba ïadei bad ka jingïakhih. Kum kynten kum ka party bad hooid kum nonghikai ki don ki jingdawa, ngam ong tang ki student, hynrei naduh ki nonghikai bad kito ki bym dei ki nonghikai ruh ki jingdawa ki long kiba shong ïa. Te bad i ka jingthrang ka jingangnud ka jong baroh kiba don hapoh ka university hi ka long kumno ban tei ban bha ïa ka university. Te bad ban leh kata haba ngi i ki don ki jingduna hangne hangtai, ngi ïa pynmih kito ki, ngi kwah ba kin pynbeit ïa ki jingduna. Te ka mut ban ong ka long ïa kano kano kaba ngi kwah ban pynbha, haba ngi i ka don ka jingduna ka jingdukor ïa kata, ym dei tang ma nga, nga ngeit baroh hi ngi don bynta ban ïa kyrshan ïa kaba kum kata. Ka shlem jong ka jingpule ka dei ka shlem kaba dei ban don kata ka ktien phareng ki ong ka environment mo, kaban long ka jingmyntoi ïa ki khynnah ba kam dei ban don kiwei pat ki jingpynthut. Te la ka long ha NEHU ne hangno hangno ruh, kano kano ka jingïakhih khamtam kaba ki hap ban, ki khynnah ki ban mih na ki classroom shabar, ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat, kaba ktah ïa ka pule puthi, kaba ktah ruh wat ïa ka lawei ka jong ki. Te ngi kyrmen skhem ba kane ka jingïakhih kan poi sha kaba kut shen.